Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Unang Shnaplim bapa ko jela uba Pradeep Gurba ulanang yo mensim syu hadin bagi patba kilawan ban ajing kershan ya ka film halang khabneng ha ka baru andrius ngi balapen iya ka ha u susutham auditorium ka hall ka dab ben mam haman la kishu uba Pradeep ulo ang ru ba umpai perkhan bakan long kumni bagi patba kinwan ban pe ya ka film ulapen paru ya ka jing saudiaw baki don bun ki bamshim la yo ya ka lat ban pe ya ka film tang namar ba kim yo tiket shu Henry ulo ong ba unsapin ibiang ya kanika film haling kabdeng ha ubenai jemang. Lingba kanika jengkershan jong kipat ba ulo ong ru bashen unsa sedang no ban ring sai ka film ka bathamai ka bala ai kerteng moon. Ting shop ki puron ringkat ban idarat ke jongi kala train sitom dak sinem na ka benta ban pindit undiang ya kanika film kadi ketim ka bala train sitom na ka benta kanika film haling kabdeng. Hadian mengilalit Syaki Festival buat sebabun ki jaka repair ban madrak yang yakini ke film sa Shillong buat ban matalang yaka bat pi bro kalong ke jingmen ke bat terpang hai ini ban yoi yakino pekai ki bakmen ki bapu sam ki bat ki baskap jar ringkat ke jingya ke kana kapen kenmawi ni balai nisna yakini ke film hakarukom ke bangile ni pula wakam day ke jiput ni tersan kat la pan yang beri ke film sasisi wa endang iyo yang berkreat yakni ke auditorium ni lastan kan temu yakni nak tentang tanah Jerman Mei 2026 bagi Jerman bagi sayo ban yakni yang yapi baru shen kawai ka ba ning ko yang ai khulai ya borok kitu balawan pe ya film but ngapan map na kalen jong kunhun jong kalen khamne ngapan map ni kitu ru gi ba khami otiker ben pe ka shulong ba ngapan kun nom ta si ni ka show ka long ba bangi kham ngimdan booking show nom ta ka ni ngimdan booking ka so tham ta mengi kermen ba hubnai me ngin wan phai byang in yele non ra byang ka film chani but nga recommend hodo kata-kata bang khlam expect ba ka turn out jong ka film kan long kumni kumbangai ikan ngaso ba kata ka bang apeniha film de kata ka bangila adu no lani ka bangila club no the sense of community then I'm seeing by da peniha ni ngai ka sense of community is getting back people giwan ni ya film lang ya shong ya khelang ya khana lang kalong ka ikai ka ba sutanat but hini si ba gibreu ngai kenduru kalong nga khan namar ka ngashikran ba ka team ngomba ka film mengasna mata ngamtip baki breu kin accept nekin accept ya kagen tambah da kabawan bat karkom ka reactions jong ki por nga interact bat ki nga snap ka baki don ba nong alor ka film kalong ka banga sulingo banga kham pai perkhat ba kata ka banga ong ba cinema culture bingim don tambah ngai feel kadon ngem om kadon mo bat skawe nga sngo ba ngimde shoot ban underestimate ki audience jungi mta kila start kinanang ban page film and tha he kitu ki por banga interact he kitu ki por nga so thusha ya kata ba hoi ka I'm sim adu kata ta nga banga note banga ong ba ngala note ban experiment show di ki film in a different style or different form ro kan kadon ko ki film banga sedang shooting no ocean ka bakrteng moon te ngan thai masdem la ni hingin sedang shoot saya kata kadon ka first schedule banga shoot ya kata ka film dan bangan dan hading tengin siapan khaya ban ra yang ni film sai sin ha blai jemang ha po hangni ha po susu tham auditorium na kermen baki patba kinwan I'm sim yang gimwan men kini rusi ka kibun ki kiwan changa kiwan ong ba por ki pe ka film ki ong so kum ki don lang ha tu ka jaka por ki kla don ki characters bigi kla no ka film ru ki ong ba ta the so ki maki ru ki susi lang kalong ka bastonat yang ba ka ba ka penjani ki patba ba ka tu ka story ba nga peni ha ka film sa ka ki don ki ba ong yang kalong por ki pe ka film ki ong it has got that feel of kalom ka tu ka poetry the human season jong John Keats ki don ba ong ta kata khamtam le ka wani khna school ya kata
hadin kidon brand ki bawan ki baong ba ang isi gitu ki karakter jong maya namar ba ka keren bench pang to ka belanga baja. You know, that means somewhere down the line ngaso ba ka film ka connect but ki audience kan. Yang aku menong sa film ngatry kata kalong very important that connection, you know how it connects with the audience kalong very important yang Kani kadai ka rensan ka banwan ra ya ka jing sutu ka jing koridor ya la ka jong ka jing mut jing perkhat ya la ka riti ka dustur ya la ka culture ka jing e jongi wat sya ka pia ya ka jai benrio jongi katangi i hang ni ba baro ngiwan nagi all nagi baro ka ruka nah bagi jai benrio ba per mjong no banga on sa sisen pat kendriam upenar uboy war udai pat kasibaya bat kani hi kadai ka jing angnut ngam padrung henry ngalayo snow bat hang ni ngan la ban pla si sya ba ka jing ang nuot ka long ban penteli ban pensu thu ba ublei udai uta ublei na jerong ublei na tibian ba kerku yengi kakerteng janga ngade Ivani Syapatau bat nasyong nga sa hapo maulay kenton masar nga kami lanti subon ha nakani ka film namar ba kumbangi iya ki review hapo ki social media mo ling baki Instagram Facebook bat kum tateter ngi iba ki brio ki ong bakani ka film kalong ba itinat hadu kata-kata bat kadan bun ro ki kubar ban ay na kabenta kumbangi ki brio ki ba ban page ki cinema Tinga kami lanti subon ba ngit scam ro bakani ka jingwan jengi ban page kani ka film kan ay jing Honda shisha yangi nga day kong Melinda Marbanyang te nga sa halem kra te nga wana jing tray te nga long excited ba ban page ka film na ba man ba ka wan ka film coba Pradip ngam jude da ban miss na do ba nga page ko nata te mentaro nga book na ha kelas de na ba nga ko altat page hando kado jimbun brema na nga ro nga day ngiwe na ki actor nga la hi athletic film te kadai ka ngastunat ke man Christian ya ki kasi jungi mo ki bas dang man ki menta kada fipe menta ki kasi jungi de ki la ki bahate ka film kan te ko mangarong am de na ka film industry tama ngade na ka medical profession but still ngastunat pada ban ak film kasi na marbale ngastunat ke na bangi kren na kasi ma ha ki shnong la jong ban ngakaparo ya ki ba kinda Christian si siya kanya kinong ak film kasi nga kerteng Banrilang Dakhar nga sa halong paring nga kerteng Frankie Marbanyang nga sa halong paring kawai te kalong ba nga along excited lupahi nga film te khamtam ki film jong Pradip Korba ka mangitip ki ding kilong ki compare te kilong ki bakam internet ro kar ko amring ka jong ka script ka jong ka jing iyo ha ka jing trashita mang ikham trashita gan te ka film gi jong igla along med dagawi ka level at ngi compare national ta kadaw kalong very excited ba ngan yo ka film ko aban pet kai ka khana wat mai ka bandan ka film ngala kwa na du kas ngi baning kong hi ba marsentip ba mi ni ka film ngala kwa bangan one pet ba ha henry kidon gi kam ki bom la ki ba te ba khum yang ngam yo apor te henry ngala kamil ti bangan yo te menta kasngi ngala pelaj ta ka ba kumno ngala pelaj por bangan yo ban one pet ya kan ka film kan namar ba kiwai ki balawan page ki parlok jong ate kat kum kajing batay jong ki ngal along excited pa bangan yo ban one page no hoy gila ngal excited ha tang bang ay iba ka film ka por ka khadu ka di sunsteng tingil ewan kamploy syo kataro tang bang ngai ile se ba breu la rush ba te ngam tip baki online booking surgidan te ngam long aware ya kata te dagawan hang te po ticket counter ba ki ombal alot te somsi hin Hoy, kajing kimilinti ka doon, Ben. Magipoyeng hang nero kaday na kata kajing kimilinti banyo. Gila syuyeng ben nyaduk mennya. Wala da kiong lang tay na counter bamyo tiket syuru undeng syuya syurum syendeng ngamar ba. Ngi kimilinti kumno yo ka play kala dingi kumno ngin yo ban pet yang ni ka film. Ngade i Lily Sawian bat nga syong sa apo silong. Ngadap da kajing kemen bang ayo bangan wan ban pet ya kani ka film ka ba itenat hadu kata-kata ka ba kerteng haling kabeneng. Nga ko ban ai kublay ya i director jong kani ka film iba Pradip Korba wat kumju ro ya barok ki baya don bentalam ha kani ka film te kalong ka film ka ba itenat ka bat ka bas ngutenat hadu kata ta ka ba don ya ka jingmut bat ka ba pen ai jingmut yangi kum ki bre ban pej ban reflect ro ya ka jing em ka jongi te nga wish ya barok khat ki ba don bentah kani ka film ki crew members bat kumju ro ya barok kublay shibun Koi ko kong Sunday haba kan ka film ba sang kaleng ka perthai kala yo nam kala yo ki award befer re ke jingting jong ha rong ban dalawan ne po me khalia ni selong
ngadon ke jingtiang bagi beliau kin late ban page daki page ru ka komen juki kan aung ba kum kan ni ka film late page internet ngatiang bahaya kata remtan nak la sedang kan film la pen iang nem ta bro terus ni bat respon jong ki beliau ka pen ha man siem yang ni bagan ka film compare ni ke nomor ba buan ni ak dan film ke badan jing ruai badan ugang badan aktor ni kan ka fair kai thu ya khana ka bajia ha ko snok ka fair ni ke ki judge film ka jing ai kublai hi kan tang kata hi bat ka jing ai kublai ka bas ngret ban yu i ba pi hadu ka ni ka jing kersang yangi ka dei ka jing persang ka beret na ka por ngi wanra e pi ya ki film khasi mo ban pen bernya ban pen sultanat ban pen pu samke bat abang yu i ba pia long kata kerukom ba pia pu samke lang bat ngi pia sosi lang bat ngi pia kemen lang bat ngi ka dei ka ba ai man sim bat ngingget bat ngi kermen ba nang ni syakmat ru ki projects ki bandang wan hin ai biang kaju kerukom ga jing kersang ke don ru i jing diau khendiat nomor ba yu i ki babun ki klem ya book nupai ki tickets ki poi have venue bapli ki hapli pai klem yo ki tickets hendai ha kata kaliang ru ngele kat bala menta ban penbet penbiang ka jing temu kolong bangin wan ra biang ya ka film hau benai jemang benai me bat ngi kermen ba kata ka jing temu jungi kan yat bet yat nanti bat ba ki babun ki bre bampat yo ban wan pek kai ru kin yo ban shem bentalang haleng kabneng. Had a long day, feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams, all in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है. Let's go guys, party time. Skoda.